Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Menek step ka arpunyo terek unailar kaladon ka jing tua kendau na ka jing jor bha uslap ha ka tonal hajan kasnong sona pardi is Jante Hill District ha ka ni ka jing hap kendau katu ka ni ki kali kila syarong ha ka jing tuj jong kakti kabalawan ra ru iya ka jing sakut ki kali ha kalenti ba National Highway 6 ha ka bayadai bat ketika jing ja tua kendau na kaliang ki pulit rengkat lang ki bor peniat district jong ka is Jante Hill District kila marek ban ai cingirap ya ki kali ki bala sakut ha katai ka tonel syushu nakaliang ki bor district rengkat ki pulit rengkat ki nong trai ka enhai kila peteng ban pelat neweng ya ka kendau bat ki mau nak ban pelat ya ka jing sakut ha katai ka surak pa da kapu shilom.